Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin arsngi baki nongnya kali turis nongston hapo kashatri kum ka Joint Action Committee nongston Tourist Association kila shim benta bandeng ya kila mayong kum shi benta ban pen pau ya kajing sungusi bat penrem jor ya kajing syak penyap dusman jong upara nongnya kali usamla Mike Bon Bonisan Kharbani kabalaja hakamit shiteng senya jong kalai tarik ubnai leber arja ar pausau hatak si stan kenro kabadan hapo kasor nongston ka JSC kala shim biang ya karai ban penlong ika jing thang bombadi haka janmit jong ka khatway tarik ubnai leber arja art pausau haka por san shiteng janmit ha jingking nanba hasor nongston kinong kit kam ka JSC ka lapan pau bakum ka kanhun ka sngodei bat khot bat wer ya baro kishnong ki ba marjan jong ka than nongston bakinwan ban ya don lang haka tiga sngi kumjuru ki kanhun seng ban penrem ya ka jingja bakirunar kila shimno ya ka jing im jong uti usamla haka juga por ka JSC ka khot ru ya ki senglong kami kibadan benta ya laki khun kikti ki seng samla shnong ki bajudan benta haki shnong ki thau banyadan benta haka tiga sngi ki VDP ru bakin sngo bha banyadan lang haka tiga sngi bat ya baro ki pat ba ki badan ka jing sngo lam halor ka tiga jing ja Ang rasim ngay kanika sinjang kumang iladapan bena hai ni si beladap bangin penong ya ka jingtang bombati nakamta ka jingjia jong ka jing klat no ka jong way na ki para khat jong iu waya nya kali umak Bon Boni Kharbani kabla ja ka steng miet jong ka sisa jan kabla hablo ka laitrik dikumta na kaliang jong ka Joint Action Committee hadir makladap ikut ka program jong ka jing teng lama session part ka penbet ya kan ka jing perlong ya ka jing thang bombati kaba ngin perlong ha ka khatway tarik nai balai arja psau ka break sini kong ha ka por san chiteng janmiet ha ka jing king nan ba ti kum ka Joint Action Committee ngila sodai ban khat ban ni ya were baro ki snong ki bamarjan jangan ka thai nostan ba kinya dan lang ha ka sngi kumjuro ya ki seng halang ba kinya dan rangkat bat ni ba kin ai men si mingi nam ta kan ban penram jor ya kan ki jingja jong ka jingsim no jong ki rio transnam ya ka jingim jong umak Bon Boni ban ni khatru ya ki seng long kemi kum ki long kemi ki badan benta nangam ta ki kun ki ti bakin ya sim talam hakan ka sngi namta ban ajing kesan bat kumjuro ban sngolam namta ka jingja jong miu samla ban ni khatru ya ki seng samla snong ngim num jer ki snong ayun rangi kerpar ik seng samla snong ki bajudan bentaru ka kam snong kam thau ya ka baha kamiat bakin ya wan leni dan talam ban ni ha ni ka sngi jong ka jing thang bomti bat kumjuro ngi kerpat ya ki VDP ki balong ki nong da ki nong ke ki nong pet ya ka so kasanya ki snong ki thau ba ki ne dan lang bat ni ha ni sngi ban nam tak ni ki thang bomti bat ka bakat du ya nakaliang jong ka Joint Action Committee ka kerpat ya ki pat ba jong ka thai nostan baro ki ki dan ka jing snow nam ta ki ni jingja ki ba jujia ha ki thai nostan kamtam ki jing sim na ya brio ki boloi ki bamdan kano ka daw la se nrai la su namar ka jing transnam jang katu ka ne ki sim na ki jing im brio ni karpat ya kiro bakin ya dan benta kum ka dak ka jing solam namta ya bangin kenmau rom ya ka jing klat no jong neu driver tourist ubanya ek tourist hapo thanoston tingi karpat kumta klem rajer lani klem rong inu khamtam ki seng balang lani ki snong ba soba bani dan rang bani hani ka por sunsteng ha ka khatway tarik nai balai arjar psau ka balong sini kong nam ta bangin perlong ya kan ki jing thang ti detang ne akar pat bangin ya ini wan